Kumba ka paw hi ka Langpih, ka dei kawei na ki area of difference. Bad kaba kham bun ka jaka ka dei ka Langpih. Te ha kane ka sien kaba ngi ïohi na ka liang jong ka sorkar ka thaw ïa katu ka regional committee ba kin jngoh, ba kin survey ïa ki jaka, ïa ki paidbah, ïa ki nongshong shnong. Te na ka liang jong ngi, ngi kwah ba ka sorkar Meghalaya kan shim ba ki shnong ki thaw ha kane ka thaiñ Langpih, kaba dei kawei na ki jaka ïakajia, ki dei ban hap beit ha Meghalaya. Namar kiba bun ki nongshong shnong, ngi don hangne ki Khasi bad ki Garo, te ki dei ki nongshong shnong ba pura hapoh ka jylla Meghalaya. Te kim dei ban duh noh, mane kim dei ban shah khñiat noh sha Assam. Kata ka dei ka sur ka jong ngi kum ki nongshong shnong.